kum ka wei nagi banta jong jing rakhe ya ga jubilee siar lane ga jing dam sanpos nem jong parish Maubri ka socio and cultural committee bat ka music committee jong ga golden jubilee celebration Maubri parish mentak singi ga penlong da ga jing kop ruai bat ga jing kop shat hapo ga te parish ha ka bala ru ban ai da ki khusnam shekinang jom jong ki te jing kom kini samla gi balawan sim banta ki dei barok gi balang senong ki bahap hapo ga te Maubri parish kumban syukur deh hong ne khandiat bakane ka parish kan sarakhe jing dap basan pos nem lane ka golden jubilee ha ka pratari u Januari 2000 pulai ka bagi jing penkre nak benta ka te jing rakhe kadangnya cacat ha ka bagi khun samla ki bajob nak ne jing kop ki bamenta sngi kini oban sim benta ha ka te jing lekemen jubilee ha gane ka sngi ka blapan long ya kane ka jing kop shat bat ka jing kop ruai lawan ru ban sakhi do MDC jong athany uba rangkan sai karbuki kumukong san haka jingi don lang jong uba garlan dingsun ubade blog coordinator jong boy rombong si anar di blog nang tau ba Richard Lengdo uparish pris jong Maubri parish u Reverend Father Celestine Marbanyang ki nong ilam jong ki khon samla ka parish ki bakantup ya samla Christian Sujai beliau secretary ka socio and cultural committee isamla Iwan Suk Mary Nongrum ibade assistant secretary ikong Darilin J Masharing bat kiwe paling cinta kami tak bisa katang lalu kah sebenai kan Ngapersyang bantbe ia kasyarat pancai baki wekin I ngadon lawi pernai be bat yai be kai be gading kalim wal etur kawe hanya kasyarat mesyaki wede lahamil badu yang menimbat
Sien ngap pen pau ya kata kajing sngu kemen ke bakrau. Ngi sngu tu bagani ka Paris mau beri Paris ke bai jongi. Kala kenjo Jakarta kabasan Pusnem. Kajing yai lentri kajing syakri ya ka. I Paris Paris bai jongi. Ila dep ai ru yang invitation card yang bania don rengkat lang haka pratorik kabangin yo yang ban celebrate ya kasngi kabak kemen jong ka Paris ngakermen babaro ngi ya kemen ban yo ya kasngi kha na marhaban don sngi kha baro ngi ya kemen ngi ji ya khot ya ki perok prajur banwan ban ya kemen lang ban ka jingdap san Pusnem jong ka Paris ru ngakwa ban ong ya pi dei ban kemen gumba pi kemen ya kasngi kala jong nomor san putli kisnem ka jing ya lentri jong ka Paris ngi sngu tu bahaya ki jing janjar ki ding pengkeng ya ka ban kaliang ki Paris Paris irahap ya ka ban ya kendu ham tam hakapor badang seng ya ka ngan IT yang ada ke donation ke ban nakal yang samla daman baik bahala mare ula penkre na ke benta kajing penbit penbiang ke jongki ya ke program bat ngakermen skemba ini donation in ya rap sikat dai ya pi gum ikun samla bat ha juga por in long kum ka in kajing ai men sim susu ya ka ba pinang la ya ka ban pelong kum ini program hagis ngi ki por ki bandangwan tongan IT ya kadeka to kubli sibur sanpau telik isnam ki bakane ka balang ne klayat kade ke jupen kre kum ki khun kristan bagin Rakhi ban kenmau ya ki jinyai lenti jong kini ki pautli kisnam ki ba legno shadin bat pela ban pelong kumne bat ha kini kisnam ki ba menta ka jingkiu ka jinyai stat jong kini ki nadu ki kenhun balang ki kenhun baper ba pela penmi kham tam mi ki samla na kane ka dong ka than ribhoi mi gi ki jongi Namdan sibun kentin ban keren ngai ka jing kublai ket bok kerbang na ka mata kane ka jing temu ka jongpi ba o undang don rengkat blai tai kurat undang don rengkat ya kane ka jing temu ba ka jongpi ba ket bok kerbang ru iki samla kham tam jong kane ka Paris Maubri bagi dang trai kham ha bagi dang hikai sisu iki kun samla kumno bangin long kita ki samla ki batip bat ki banang ban burom Om tang na ying nasam ha ka jaka ka bang idon ha ki babun ki benta banginang banting kham tam ya blay try kunrat jongi a singing competition jong ka Maubri Parish organized by Socio Cultural and Music Committee jong ka Golden Jubilee Day Mado Baye bacap Bayo ning kong lara ayah singing competition layo ada ka Miracle Group na mau kerja Subhawan Sakmat Miracle Group Iwan Rasi Subhapay sa kamera. Hap tikai, balai suka dulu tikai jangki. Hap tikai hap.